Achievement by Life Spotlight South. Hàng niên ya luông ya kmena utrai banai la kangu la kademaruan yum lei trai kendra du nong bu nong tau Bait bat sumar yangi You blade strike and run du nong bu nong tau bait bat sumar yangi Ha kakatengok pa badokon badaman sem bakoj Amen Ka jingi jong trai jingi u Jesus Christ bad ka jingi jong oblay lembat ka jingi silok jong omen sem bakoj kina rengkat bad pi baro rengkat bad pi ru Kohan men kopara sachisin ha kana ka step ngi yaro ngi aingu ngi pnan borom yo blay na ka banta ka jingi ka baula a hengi kham tame ulari la sumar yangi men mit badula yangi kane kasngi sachisin ka batmai kane kasngi ka khot ka wer yangi iwei pai wei bangin wan kham jan shu kham tame bangin don ka ta ka jing ej ka bakarpang yu ngite bangilong ki bro ki batlot hakibun rukom hakibun kiliang henry try u khot yangi man kasngi bangin wan kham jan shu bangile kham bha banya ka bangila le menin der matagrau hakas nekasngi ngipan ka bor ngipan ka jing ej ngipan ka jing isnei ka jong try yangi iwei pai wei wahan men ko parato kan mentangin pa so try ngin penmap na ka banta ki pop ki sang na ka banta kitam kidna ki bangila le hangine kisngi ki beladep nga phla how blay badan bor baro badepi ko han men ko para Dakitin, dakikam, dakijeng leklet, dakijeng le palat jonga, dakijeng le palat jonga, dakijeng le palat bakraw jonga, damar kata, akarpad ya kamaria bakoj, kabaya isa katay sati, ya ke angel bat kirukoj, badepi ko hanmen ko para, banduay nakabanta jonga, how try ublay jongi, ublay badan bor baro unis na yangi, madalama pikipop jongi, Unyalam yangi sya kacing embam cukut. Amen. Traiken rat Ko blay isne yangi. Traiken rat ko blay isne yangi. Kristo mam ko Kristo ram Konong penim jongi penim yangi Traiken rat ko blay isne yangi Traiken rat ko blay isne yangi Kristo mam ko Kristo ram konong penim jangi penim yangi tongin yaduai hakane kasngi kabalang jungi karake ya kasngi buram jongki arngot kirukoj apo kabalang jungi Eusebius Bakoj, badai Bishop, bad Peter Julian Emat, badai Ulengdo, Ubanakari France. Peter Julian Emat, Lengdo, Ubakoj, Udai Balaseng, ya ki atali ki seng riniam, jong ki shenrang, bad jong ki kentei. Kaseng riniam, baulaseng, kawai, Congregation of the Blessed Sacrament Nagbanta Kishenrang
but the servants of the Blessed Sacrament nakabanta kikentay. Kine ki atali kidei kiseng runiam kiba kerpang kiba une urukut upita Julian ba ulaseng labu hapo kabalang gojingi. Ban mani ban pendan borom yotrai ha korkom kiba kerpang. Teha kene kasngi ki sister gijungi hangni arngut sister Kodolin ba sister Biola kirekhe yakasngi borom jungki ba upita Julian uday unong yada jongki tengi duwai kerpang nagabanta kine ki arngut ki sister gejungi ki balashim lajit ya upita Julian kumuta unong ri unong da jungki ai ba mu balaseng ya kine atali ki seng runiam ki bakerpang ha gejung mene yo Jisu ha ka sakramen bukhoitam keduan unong don rengkat berki unong kurkhu yiki bamakiru kinang la susu ban mane yo trai ha ka sakramen bukhoitam keduan man kasngi ngiduwairu nagabanta ka yingasam jong iba Harmelas Thaba badikong Emelinda Nongkhar kerpang nagabanta iba Shisha Nongkhar bansathok yak exam mentau benai ngiduwairu nagabanta kajing jathai jong kamansem jong Arius Puwen ai botrai unai I yak kajing suk beneng koblei me wapen kop yo Peter Julian emat bakhoj da gajing bapala ya gajing maya jong kamet bat kasnam jong ukon jong me tos ngeu san ban ai bamangiru ngilong ki babet ban pediang ya kaspaba kabaula yo na kane gajing khwai jing blai daw trai jong Jesus Christ ukon jong me ubi mat basan sha rengkat bat me ha gajing yelong kawai jong men sim bakhoj ublai junam la junam amen. Kajing pule na kitab libi tekos kelenong ka arposan kat khot ka baiwei ka pra tertera do khat nyo utrai ula ongo Moses salor lom Sinai pin ken nyo ta yau jong kisnem hen nyo sin ki kan salong api sau pe khandai snem ti nang ta pi dei ban pha put kaleng saudong da karon sing ka bajam ha ka singi ka bashpeu jong upnai ubahnyo ha ka singi jong jing penbiang pin pha put ya karon sing ha ka leng saudong kari jong pi bat pin pen kan tang ya ka snem ka basan peu bat pin pen bana paj ba ya ka jing lai loj ka leng kari ha baro kinoi shang shnong jong ka kan long ka jubilee na ka penta jong pi ha ba wei pa wei na pi un sawan pai shala ka khandau ka siap bat wei pa wei na pi undai banwan pai shala ka yeng kasem kata kasnem ka basan peu kan long ka jubilee ya pi ha kata kasnem pin amdai ban bet ni ban ot ya ka bala shumi hi ni ban khe jo so grip na kiding wan bom shem la khalnat na ba ka dei ka jubilee kan long ka bakhoj ya pi pin bam kat ya ka bala shumi na kalam kha ha ka ne kasnem jung ka jubilee uwai pa wei na pi ode banwan pai shala ka khandau ka siap lada PDAA halau paramarjan ni TDA na lau paramarjan pimdei banyale bomdei uwei pan katkum ka jimbon kisnem haden ka jubilee kataru pintet na paramarjan jong pi pat katkum ka jimbon kisnem jong ka jinglom yakijing ot uru undi happy lada bon kisnem pin kiu yakador lada duna kisnem pidei penhiar yakador namar kadai kajing kenya ikisin ot ba udi happy pimdei banyale bomdei uwei pat henrei pidei banting burom yau play chung pi naba ngangalong utrai uplay chung pi kaktin chung utrai nakasam rupun yau kanabar nyau spa sam puar ben riu barowan yaro laut rai to pendon burung isne bales bunyangi goble
shine like a kmatangi by any to jing penim jong me aperte pedeng ben riu baro ben riu baro wan yaro laut rai to pendon burom ben riu baro kin yaro yami ko play kin pendon burom kin yas ngyo bana mame bishar ka perte maryang dakaho ben riu baro wan yaro laut rai to pendon burom ben riu baro kin yaro yami ko play kin pendon burom In yarek nena bamis and yaki jai ben riu dakaho ben riu baro wan yaro laut rai to pendon burom kasih ikan deu lau so ublei jongi uker kuyangi to ai ublei unang yai ker ku ba ben riu kendem guyau ben riu baro wan yaro laut rai to pendon burom yaro yuk pambadukun pendon benrom yumen simbakut kumbala long nadu mening kong badminta junom la junom ben riu baro wan yaro laut rai to pendon burom Alleluia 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 Suki bahasa ban banyak bentak hok nabang hipa beneng kalong kacongki Alleluia Alleluia. Alleluia. U try don't rain God but P. Ka jing pule na ka gospel ba khoj ka kum u Matthews. Ka buram hame ko try. Ha kata ka por u Herod tetrak u la yos ngau shapang kanam u Jisu. Badul ong hala gishakri. Une ude u Yohanes Baptist. Lapan mipat ya u na kibayap. Na kaneka daw kine kibor kitrei hau. Naba u Herod ula kem ya Yohanes bad lote yu bad set bandi yu. Na kadau jong kai Herodias katunga jong u Philip upara jong u. Nama Yohanes Baptist ulong hau. Kamlong kabasyong an bapin yashong yaka badka bad wadla u Herod ulasi ban penyap yu Henry ulating yau pajba namar kilanyeu ya Yohanes kum unong yetu lupa. Henry habalapoy kasngi kha u Herod kakun ka Herodias kalashat hakmat kinong shongbam bat kalapan snubha yeu hadu ba ulakular yaka da ka jingsmai ban ai haka kat yakaba kapan anda laptha da ka kmi jongka kalong ai hanga ya ka kli Yohanes Baptist
hang ni ha kapliang te us em ola susi Henry namar ka jing smai jung u bat namar kita kinong shun bam jung u ula ai u ban ai haka kumta ula pha krai kli yau Yohanes habendi bat lawanra ya ka kli jung u ha kapliang bat ula ai haka kena bat makapat kalara shala ka kmi te kisimbranu Yohanes kilawan shem ya ka med jung u bat kila tep ya ka hangta nangta kila lejatu ha u Jisu ka gospel jong try ke jingero ya me ku Chris ko hanmen ko para ha u Jisu Chris baro iwe paiwe nangi ngitip bangi don kam ya gajing shisha bad ngidei banle ya gajing shisha ha gajing im jungi man lakasngi omdei tang shisin omdei tang arsin omdei tang manta kasngi hanre man kasngi ngidei banle ya gajing shisha ngidei ban kren ya gajing shisha bad ngidei ban ai ya gajing shisha dei mata kadau omdon wei na ka wei ka briu katba ngi dang im ha kana ka prathei ngi laj lane ngim don kam ya kana ga jing shisha hanrei ka long ka basnusi ha kine kisngi jongi menta habangi kren ye ga jing shisha ha ka jing em ga jongi klempep ngin sayomat ki ba snusi ha ka jing em jongi kumbangi i ka gospel ba menta ka sngi u Yohanes Baptist ukren ya ga jing shisha bat uyeng ya ka jing shisha haba uyoi usim Herod u lepop da ka ba shong klem shong ya ka tanga jong upara jong u Philip ka Herodias ukren ya ga jing shisha u lej ya kendu ya Herod ukren ya ga jing shisha u penrem ya ka e ka ba Herod le bat upha yu ban kiarno na ka ka pop ka ba le Henry yu i namar ba uyang ye ga jing shisha hadu ba u Herod wahab ban pha kem yu ban bu yu lane ban set yu ha bendi ban ngan yu i kumjuru ka Herodias haba ka yos ngeu shapang ga jing shisha ka ba u Yohanes Baptist ukren karu kawat lat kawat dau kumno ban penrem lane kumno ban penduno ya ga jing em jong Yohanes Baptist man kasngi kapai dengong ya kilat kelenti ban yo ban penrem yu ban ngitip ban ngi haba wa Herod urakhe kasngi kha ga jung ka khun jong ka Herodias kawan ban shat ka pen sngo bahaya badu Herod pat ukular ya ka ban ai kat ka ba kapan na ban ngi kata ka jingwat lat jong ka Herodias ban pendu pendam ya ka jing em jong Yohanes Baptist namar ba ukren ya ka jing shisha ka yolat hang ni bat ka penkut no ya ka jing em jong Yohanes Baptist ko hanmen ko para ka nai ka jing shisha ka ba manging yomat ha ka jing em jungi ka nai ka jing shisha ka ba manga ma phi ngi dei ban le man kasngi haba pikren ya ka jing shisha haba phile ya ka jing shisha ka jing em jung phi ai ki wei kin mat le kat ba ki le ye phi hanrei wat sange ban le ya ka jing shisha wat sange ban kren ya ka jing shisha wat sange ban pan priang ya ka jing shisha ha ka ne ka prathei la ne ha ka ne ka juk jungi menta namar ngitip ban ngi kaleng saudong ka prathei baro hi ka wei ka don kam ya ka ne ka jing shisha tangla da ka jing shisha kawan ban tap tulup ha ka prathei ka jungi ngin sayo ya ka jing ich ngin sayo ya kata ka jing yalong ka wei ngin sayo ya ka jing suk ngin yo ya kita ka jing ka jing kerku ha ka jing em jungi ka gin ko hanman ko para kata ka jing shisha ka dei Chris hi dala de marwei dei Jisu hi dala de marwei namaru Chris ulawan banong ba ngalong ka jing shisha baro ki bau Jisu ula ai hanga badapi baro ki jing hikai ki bau Jisu ula ai hanga badapi ki dei ki jing shisha dei mata kadau ngi dei ban im ban le
บัดบันไอละเนบันเยงยากะจึงชิชาหากะจึงเอ็มกะจึงอีคลมดักันรันเดนคลมดัติงเนคลมเป็ดยาโนงี้ได้บันไอบัดมันเลยกะจึงชิชาบาระหากะจุกรุกมอมได้ยาวบะยิงจึงงานไอกะจึงชิชายาวบังไอสิงามไอกะจึงชิชายาวบรูบังอามิทุงานนมเละยกะตากะจึงชิชาละเนงานนมไอยกะตากะจึงชิชาHenry ko hanmen ko para menta kasngi utrai ukhot wer yang abad pi iwe pai we bangin yang ya ka jing shisha ha ka jing em jungi ken mau ha bang yang e jing shisha ka prathai kan isi ye pi ka prathai kan wal dau kan walad ye pi ban pendu ban pendam kumba ka jing sneu ka le bat kawanra ha ka jing em jong Yohanes Baptist Tungi duai bangi kerpat ya ke bor nautrai bangin la ban le la ne ban im ya ke jing shisha ha ke jing im jungi man la kasngi en yoro ya Jesus Christ ngin yeng ngin plai la ke jong ke jingej nga ngej hau blei pa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendau badau Jesus Christ khon ba marwe jungu utrai jungi ya balapun no man sem bakhoj ya balakhana kamaria thai sati ya basale ben apo Dios Pilatus asana nai u laya balate bi u laya kisbayap ha kasni ka balai ulami pan ikbayap kulaki usabneng usong sukamon blai pa Nang tan wan pan bisa kirim ke bayap ngange hau man sim bakhoj ka balang kathlek bakhoj ha ka jing salok rekhoj ha ka jing ma bikipop ha ka jing pat ka do bad ha ka jing em bom chukut amen Lais pa nyo pusau Kapliang lembaduk puya ladunut ngawan terwa Kajingem jong akan long Kajong meme ujong Kum si jauh hakakuri trai lembat me tu syangan sa me kawan ngapat ka yasno lang akajingnya ai ngenem na marjong me baroshisngi man lakasngi bonde shumangi baim de mame baim mangi akapliang lembadu kuyala lunut ngawan terwa gajingem jong akan long kajong meme ujong kum si jauh kakuri traile bermetu syangan sa me kawan ngapat ka yasno lang akajingnya Toduai ko para baka jing kenya junga ba jung pi kan long ba pedang hona kemadu bleu pa badan bor baro Toduai pi jung pi na ka banta ka jung yaro bat barom bat ka teng ka jung u ka jung man toy ngi bat balang ba khoi jung u baro ka wei Top yang kum ki jong me hi ko trai ngi karpat ya gejing terwa ki bang ilabu halor kaduan jungmi ban kan mau yau Peter Julian bakhoj bakumta kumba mel ai u ya kaburam lengba ki ne gejing maya bakantang men ai hangi ya gejing map e lengba ki ne gejing maya bakantang dau kres utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi
token tu yalaki danut Ikan tiu kisau trai. tong nai ngu tra yu blai jungi Kasung hong bat kadai. da sha ka long ba song hok bat ka badai ka dai ti jungi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka ban ai ngu yeme ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom chukut leng bao trai jungi u Jesus Christ namar da ka jing kha yu ula pan thamai ya ka jing long breu barem bada ka jing sha su tom jong ula pandam no ya ki pop jongi da ka jing mi pa jong na ki bayap ula pli ya kalenti sha ka jing em bom jukut bada ka bau kiu sha me kukpa ula pli wang ya ki khrdop ka bneng bad namar kata rengkat bad ka kunhon jong ki angel bad ki rukhoj ngi ruai ka jing ruai ro ya me ban ngi pen bana klem sange Ubakut, utrayu blai kipat, beneng pertai sawada kemuram jong me. Osana, Osana, turwayu blai syadrong, Osana yu blai junam, en yaro yu bawan, akak kerteng utrai, beneng pertai sawada kaburam jong me. Osana, Osana, turwayu blai syadrong, Osana yu blai junam. Da sha malong bukot ko trai ka thame jong ka jing khoj ba ro da mar kata ngi karpa de me to pan khoj pan kantang ya ki ne ki jing trwa jungi da ka ba pha yaman sim jung me kum kam cher halor jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kaman snobha ula padiang ya ki jing sha sutom ula shimyo kpu bad gabai ngu yame ula kedia yu badal ai hala kesenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha ke jukur kam enda lalaya bam ula shim yuku khuri bad ke baingu biang yeme ulai hala kisenran uang to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ku khuri jong kasnam junga jong ga jitang batmai bad bom jukut ya ke ba en penmi na ke banta jong pi bad na ke banta ki babun na ke banta ke jungmap ikipop tole ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing ngej benar ya jing yap jong me ko try bani pla ya kajing me pa jong me adu ba men namar kata ngik bapan menta ya kajing ya pakajing mi pa jong u ngi terwa hame ko tra yok po jong kajing em bad ya ko khuri jong kajing pen em ngi dai ngoi dam namar melanyew yangi ki babit ban yang hakmat jong me bad ban sakri ya me
dak bas ngeuret ngi kerpad ya me bangi ki bayo bentah kamet bat kasnamo Chris ngilong ki bala penitli ka wei daw men sembakoj token mau kot rai ka balang jong me ka bala priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha ka jing ej rengkat bat ulyo ukpa bakoj jungi ubulbat ubishop jungi bat baro ki lengdo token mau lem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki baliothia da ka bakermen ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklat no a ki jing isnei jong me to pediang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpad ya me barengkat bad kamaria the soti bakhuj ka kmi jong ublei ujesa bakhuj ukurem jong ka ki apostol bakhuj bad baro kerukhuj ki balapen sung bahaya me pateng lapateng ngilong babet banyo bentalem ha ka jing im bom jukut bad bangini ro bad pandan borom ya me daw khon jong me o Jesu Christ dau lembadu badhau kan long hame bleu kpa badan bor ha ga jingilong ka wei jongomen sembakhuj baro ka borom bad ge jingero junam la junam amen kumblah hukum yang i dau nong panem bad kumblah hikai ngedektin blei nginut banong kokpa jungi ba habneng kalong ka bakhuj akarteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ka khendeu kumba habneng to ayingi menta ka jingbam jungi ka bahala kasngi batama bingi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ka beles new yangi padwad yalam mingi sha ka jing pensoi henre depan la yangi na ka basneu to pan la yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jongme to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin lai barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing jenjar baro kat ba ngi dang ap khmelenti ya ka jing kerman bakoj bad ka jing wan pat jong nong penem jungi o Jesu Christ namar ka jong me kalong kahima ka jong me ka bor bar ka buram junom la junom kotra Jesu Christ be belong haki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk janga ngai api wat pe je ki pop jongi hanro ka jing e jong ka balang jong me badha ka jing sbun jong me to ai ya ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubim berbasan syar junam la junam amen ka jing suk ko trai ka dan barabor rengkat bat pi to ngine truai ka da ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bat pi ko kun lang bro jong ublei baki no ki pop ka pertei tus ngau se nei yangi ko kun lang bro jong ublei me baki no ki pop ka pertei tus ngau se nei yangi ko kun lang bro jong ublei me bakit na ki pop ka pertei to ai jing suk yangi hak me kun long brod jong blei hak me bakit no ya ki pop jong ka perthei suk ya ki tok bala shakhat sha ka jing khawai jong ukun lang brod ko kan rad ngam shong hok ba man rung apo ka ying ka junga han re shong tang da ktin ka man sem junga kan sakhia hi kamat bat kasnamo Chris kan ribat kan yalam ingi sha ka jing em bom jukut amen
Jing in me ai nama junga bat ngam la kutrai lem datirwa laka jing im sngaungu wat lang adu kedu adu kasngi kadu namar jong me naket kaji isnei namar jonga las namela tesei halor dimna ikai shitom bansha ya rabing pnabanda kan bakirwai ngandra namar jome Kok pau bahabeneng bagi jengit ke bamela yangi hau kun jungmi u Jesus Christ uhan men jungi bat kathaleding jong ke jungi ya baklang ha gadano jungi damen sem bakoj kan kersu biang ha po jungi ya ke jengkermen balakarku na ke banta ke jungwan kahima jongme to ai bagai jungi jongme kan pen kelado ringi syai kenong bet bomju jong sembai jong gospel to ai bakito kisembai ken pen keladur na sapo kalong breu man breu bat ke perthei kamariang baro kawe ha ke jing kmelenti batikana jong ke beneng batmai bat ke perthei batmai haba andala job thiau yaki bo jong ke jing sneu ka borom jong me kan tan shan junom to ai bagai jing jong ke jing like men kan kersu biang hapo jungi ki pilgrim jong ke jing kermen ya ke jingang nut na ke benta kispa jong ke beneng to ai bagata ke ju ke jingai kan pen priang ya ke jing kemen bat ke jing suk jong nong suspa jongi hasatla ke perthei hame ublai jungi ubala kurku junam kan long ke boram ke jingero junam la junam amen kok pa jungi ba habneng kalong ke bakoj ya kerteng jongme kanwan kahima jongme kalong kamon jongme ha ke kendeu kumba habneng to ayangi mentra ke jingbam jungi ke bahala ke sngi batama bingi kerengkang jungi kumbang yerugi ma be ke beles new yangi padwat yalam yangi sha ke jing pensoi henre depan la yangi na ke bas new kublai ke maria ke bada bada ke jingai utrai dan bat pha bala kerku ya pha na pedang ke kentei bala kerku yo so ke po jong pau jisu ko maria ba ko yok mi jong blai to duai na ke banta jingai kenong pop menta pada kapor ke jingyap ke jingi amen kaburam hau pa pada kon pada mensem bakoj Kumbala long hakbam kong kumchum ta amarabo jinom la jinom amen tong in ya duai to ai bakamit khawai beneng koblei badan bor baro kan pen skem bat kan pen roy ye ke jing klain ke bawan na beneng habaro ki barakhe ye ke sngi bram jong upita julian bakoj kna mangin la ban ri kan dong ya ke jing ai jong ke jing ngai bat bangin ya ha kalenti jong ke jing pen em ka ba melabu hakmat jongi daw kris utrai jongi utrai don rengkat bat pi ringka bat ublei badan bor baro unkurku ya pi ukpa baru kon pada mensem bakoj amen tolisuk bat syakri utrai da ke jingi jong pi mar kaliang is ngengu ya blei ars pa nru pun yau
Ko Maria te soti palong Bala jendo blai na trong Bandu pio palu kun syaperte Kublai mari badap jing aye Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave, Ave Maria. Kaburam hauk pa berkut memesim berkut. Kumbala long hakba menikong jumenta berparabot Jinam la jinam amen Enyero yutra Yesus Kristus. Jinam la jinam amen